Aga Ialehkai La Liga ka Atletico Madrid kalala ban pelim suk Iaka Cades da San Lakawai. Aga ni Ialehkai Griezmann ulayo ban tap argol. Leng baga ni job ka Atletico Madrid kala kiu sya ka kerdan ba ar hakami ya ken point bat kalala ban penhiar kerdan ia ka Real Madrid ka badan hak kerdan ka balai hakami ya ken point. Aga Ialehkai Indian Premier League ka kenhun jongu Hardik Pandya ka Gujarat Titans kadang peteng ban Korea ka job Hadien bagalala ban pelim suk ia ka Rajasthan Royals da kendai wicket. Aga baga Rajasthan Royals ka Ialehkai halaying galala ban kamai tang shispa khat praron ban hab baro ki wicket. Rashid Khan bade unong kawang ball jong ka Gujarat Titan ubana kari Afghanistan ulala ban Ialehkai bha ka bauliyo ban khur live wicket na kisau over. Bat haka palitit jong ka Gujarat Titan kalala ban pelim ya ka runs jong ka Rajasthan Royals tang haki over khat live point san over. Leng bag na job ka Gujarat Titan ka bade ka champion jong Snem baladep kadang pat ya ka kerdan ba Lahduh jong kami ya ken point. Aga Ialehkai Premier League ka Liverpool kalala ban pelim ya ka Fulham dai Waylanot bat ya kan ka shigol jong ka Liverpool layo ban tap leng ba ka penalti balakan jat tau Muhammad Salah. Ka Manchester City kadang yai peteng ban bat ya ka kerdan ka bah Lahduh jong ka mi ya ken point. Hadien bagalala ban pelim ya ka West Ham dan lai lanon. Ka Manchester United kalamat ya ka namrem Hadien bagala syak pelim ha ka Brighton dai Waylanot. Bat ya ka shigol jong ka Brighton layo ban tap shwa ban kot ka Ialehkai kata ka minit ka ba kendai peu plus kendai. Aga Ialehkai Serie A ka AC Milan kala ya khai da marshigol Persia ya Cremonese ya ka shigol jong ka Cremonese layo ban tap ha ka minit ka ba nyau peu nyau leng ba o kereke bat ya ka shigol jong ka AC Milan layo ban tap shwa ban kot ka Ialehkai kata ha ka minit ka ba kendai peu plus R leng ba o Mesias. Aga Ialehkai ha ka Inter Milan Persia ya ka Verona ka Inter Milan kala job sok dan riu lanot. Haga ni Ialehkai Seiko bat Martinez kalayo ban tap mar R gol. Aga waipat ka Ialehkai ka Napoli kala ya khai Persia ya ka Udinese da marshigol. Henry ka Napoli kala yo ban ra ya ka nam Lahduh jong ka Serie A menta ka Samoy Hadien bakala tam haduk 100 point ya ka badon haga kerdan ka baar haga mi ya ken point. Bat ka nega sin ka balai baka Napoli kan yora ya ka nam Lahduh Hadien lai peu lai Snem kata na duk opor Ialehkai jong Diego Maradona kumbu kapten jong ka nega klub haga Samoy jong Snem khat kendai spa prap kendai khat kendai spa kendai peu. Badai haga Samoy jong Snem khat kendai spa kendai peu wei ka Napoli ka Lahduh no ya Maradona Hadien bala syam baula pendon kam ya ki drop. Bat ka Napoli ka deiru ka klub ba khaddu jong Diego Maradona pon Ialehkai.